Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki engineer jongka tenat penemi boarding jongka jela Meghalaya ki badan hapok kalama jongka MEECL Engineers Association kuntupru ya ka All MESEB Union and Association Coordination Committee haka shitari gubnai jelio arajar arpo kilai snok tilang bat ka All India Power Engineers Federation lane ka AIPEF kuntupru bat ka National Coordinating Committee of Engineers and Employees Dakabadeng lamayong haki kenta ba dang trekam ha office kumshi benta ban persya ya ka jingwan ra jong ka sarkar pedeng ya ka jingpen baik thamai ya ka Electricity Amendment Bill arajar arpo u General Secretary jong ka All MESEB Union and Association Coordination Committee uba Arjud Khar ha ka jing ekran bar ka Batisi TV ulayathu ba ka jing persya ya ka ne ka jing terwa jong ka sarkar pedeng ban wan ra ya ka ne ka jingpen baik thamai kan wan ra ya ka jing do nong ka bakrab ha ya ka tanat samboarding ha ki jila namar da ka jing penlong an ya ka ne ka bil bala terwa ban penbek thamai ya ka jing samboarding latmu ban IT no shaki company ha ka ba ka ne kan khta bha ya ka yok ka kot jong ki pai ba nong shong shnong om tang hasor nre kham tam e shaki shnong nong gendong ha ka ba ngi ba menta kasni ka shitrik ujun baro ki employees ngila ya participate bangin observe kumka protest day haka balak penbet daka National Coordination Committee of Electricity Employees and Engineers jangka all India level haka ba mangi ke Meghalaya chapter ru ngidai di constituents kajing observe kajongi ia kanika protest day mentakasni da bangi deng ya ka black badge kalong ba halor ka jing thmu jangka central government banwan ra ya ka Electricity Amendment Bill 2020 but hangne nakwa ban pensyai fi bahakan ka bill ka penpau ba yakini ki distribution barkhot and privatize na ka bamut and hand over shekini ki business house ki bahe but ka ai ka ba mangi kum ki employees but kini ki SEBs ma utilities jogari berkoi kum fi ba kini ki private players hapo ka power utilities ki ba buon hi ki fail but ba mencuang fi ka wai ka ba kum kini ki sngi PE ya kajing lan shop jong ka Mariang ya kajing jilor ki jong ki lines but kala jiaru shkewe ki states haba kiron ki private players pinpek maki kenran dien haba ki poi kum hakita ki apot hanrei nyipat kum ginam trei jong ka MECL haba ki wan kum gine ki jing lan shop jong ka Mariang ngilong ki balakloy ki frontline bangin tur sakmat bangin tray banilai berrestur ya power supply te kabasnosi ka bangi kwa ban pa hang ni kalong ba nakaliang ko jong government of India da ka jing thmu ko jong ka ban privatize ya discom kamut hakaba shisien kasmi da ka baburam chief minister jong ka state ka jongiru unhap ban lai dem hakmat jong kineki private players ban ong ngobha highlight di consumer jong ka state kani ka deke ka warning ka bangang kwa ban bu hakmat jong phi ki pai ba hakani ka sngi menta nama tidon ki clause hangto ikendon hangto hakani ka amendment bill kum ka Electricity Contract Enforcement Authority kani kala dong ka extra judicial body ka ba central government ka thmu ban wanra but lamba jong kani kamut ka state government kamdon bor issue halor ka electricity te kani ka dei ka bangang appeal sa lawmaker jong ka state I would sincerely appeal to all our MLA to please go through the proposed
Electricity Amendment Bill 2020 proposed by the government of India. It will be very devastating for the state of Meghalaya once this bill is implemented, because it will really affect the rural areas, the consumers of rural areas, wherein they won't be able to pay a high electricity tariff bill. Di tai di AA bang aku ban appeal sa ginong mikmat gijong iru. Yo api perkhat bakum ginong tre ngi persya ningi tieng ya kam gajongi. Iku ban ong ya pi bakum ginong tre ya kan ka essential service ngilong ki balakloy ban tre hapo jongno ru hanrei nyim kwa pat ban yi bagi consumers ki jongi kin happen siu ya ka tarif ka bahe. Kumangan syu ai fik example hang ni hapo Shillong kalau ka jongi kolong less than 10%. Hoj ngidon ka scoop bangin nang penbahasyo ya kata bat kum juru sepok kiwe hijaka jongan ni ka jela ka jongi teke ka jingkar pat ka jonga ya ka management ya kinong mikmat ka jongi ngila ban improve ya kan ka organisation ka jongi rengkat bat ka jingirap naka sarkar ka jongi claim the handover sepo di private players de sashi sien nakwa ban ai kublai ya baro ki unions and association ka MECL Engineers Association ka MECL Accounts Association of Power Engineers, ka Meghalaya Power Workers Union, ka MESEB Employee Staff Unions, but ka Meghalaya Progressive Contractual Unions. Aku aban ong pi hang ne ba ni baro ni ateli kum ginong trei jang ka MECL bangin penbah naga benta kani ka organisation ka jongi bat kum juru bangila ban serve yo consumer jongi jang kani ka jela ka jongi hanre lakadan kanu kaba kinu gibor ibamut ban thambor ingi dakabor ban privatize ne banle kanu girkam ngi long ka blakloy bantur sakhmat ban persya ya kata Hakabay day bat kani ki engineer jongga MEECL Jowairu kilai snok tilang hakajing yakhi dakaba deng lamayong hakikinta badang trekam hapo ki office. Tikajing isi mentalang ni kakentup yakini ki All India Powers Engineers Federation bat ka National Coordination Committee of Electricity Employees and Engineers kum kajing persya aban IT hak kirif shimet ya kajing sam boarding da ka sarkar India kabamut kan pankala ya katuka Electricity Act 2003 kan amen halor jung kata tikijing IT ha kirushimet kan wanra kajing kiu kabai boarding kabai thang light sha kinong ring light kamtam miya ki breu ki baduk to katai ka ain kan pendu boru ya ka sarkar jela bakan don ei lane ka bakan don kudur kajing sim benta ha ka bedai ban sim ya kara ha ka bedai batka jing sam boarding ti kata ka dei ka wei batkin sathung ru daki breu ki ba on sakli dau retired judges jong ka Supreme Court halor jong ne pan pe ya ni ka MSERC ka badai ka wei ne gitnat ki ba pe ya ka boarding ha ka sarkar jalla kamtam ha ka bedai batka rukom budo re ka bailai te kani ke persya jumi kalau be ki peaceful agitation ka bangi teng dagi black flag lane black bat kanum don kanum do ke jing thut ya ker kom tri kam ki office but ni hi ngin pe bha kum ju ya ka
jingbet jingbiam kalat syaki pai ba nok tan la ta sekoiru kanum don kanum no ka jing kata la ni ka jing tut ya ka bedai bat ka social distancing kumbal tha da ka sorkar namar ni tengi gini ki black batch tang haki kamera rekam jeni